hang ne te kinong kwai te kila kemen kirwan mo andre kinong sen kwai te la kun klal ndep try what you kujaro bat menta ka janmet ha kane ka arp santrik ngidon hang ne hapo kapung pampernai ka badai ka jinga kop kwai ka ban salong lasai ka sni arpun driu trik hang ne hapo kane kapung pampernai katkum kita ki price ki balang nila thap hagi notice bat ki whatsapp bat ki lat kubor pathai ngila penmana keleng-keleng te menta ha kane ka por sau beje menta ngi pelaj biang ya kene ka kubor na ka peta jong pi ki perlok rawan bat ki pajba baka jaka hang ne menta hoit ngimla banlen ki perlok rawan ki la poi menta la praspa tam e min ya to ep bat ka pung ka jingnyam jong ka pung katum ka jing theu jongi ka nyam hado lai hajar arspa lai hajar lai spa ngut ha baro ki dong bat ki corner te sachisen na kalian jongi ki nong penyat kabansa penyat lasai kasni arpun dutrik ngiawer ngi khot biang ipi we perlok rawan mana jan bat na jingai nadu nang ni napo west kasil bat nagi distrik baper jongane ka rikasi jantia te hangne ngi iba e perlok rawan kidang wan siwan tingim tep hadu katno ngut bat katno tili ki tiket ngila ban pelaj sibet hadu damit tiket bakiwan ngila ban pelaj ki tiket hadu kat arbaje lane sibaje sibet menmet te na ka benta kita ki price bat ki te ki constitution ki bala khat ki notice ngila penbiang lut nadong sedong bat na kaliang jungi ngiat be chikmat ya kate ka jinga kop khoi la kalong nuan kadno te sajisen ngi aware ngi khot epi we ki perwan banwan jaka pisu imenta na kaliang e baret insa ring ya kaneka jaka badang kulut kamtam na satai sya klik ke badan ka lenti ke ban rung ka sene sakrum sene sapang setni bat satai sapang mingi kidang don ki jaka ki badang bun belai bat ho ni mla banlen kine hajan kene ka office bat nang tai na siliang ki ba ya beb ha ki perok rawan itu kita kila i khapnia hi te kila don hi ki stakar katum ka jingwan pe jongi menta ki ne kinong peniat te wat nam artatin ngi aware ngi khot ya pi we te kum juro na ka benta kitu ki perlok pajba jong kane ka than borok ka we na ka benta ka lucky draw kan long bet lasai ka sngi ya ka ba ka bay tiket kan long tang arspa sanpo tengka si tiket bat ladap sim kan tuli kan long hi arspa sanpo tengka si tiket bat na ka benta ki price pilih ka baningkong kan long hi da ka brand new alto keten ka barang thamai bat ka pisa lada pimsim da ka teka kali altoro ngan ada ka pisa lailak tengka ya ubaningkong bat ka baar kalong silak tingka bat kan sabut ter ki ba hadu ki balai ka balai te ngia wer ngi khot ya pina ka benta ka lucky draw la shai banwan bantet ya ka te ka tiket lucky draw yok kumno ka bok kan usip ka don happy bat ong ba ki pajba ki ong bai ya ki tiket lucky draw ngendi betang hakirawan omdei ngidi lang ya ki pi ki pajba we bun ya ki jingele kai competition kat balik manga ngai iba bun ki pajba ki wan tet yo kamdei tang kirawan ki bayo andai bun na pi ki pajba la ki long kinong song dukan kinong song sunong jong ne ka sunong ki paramarjan lane ki bawan nagi we ki jakaro ki juyo e ki te ki kali lane da ki pisa ki wan tet khnang tang na ka benta ka lagi dro de sa sen nga ngayang ne kum we nong penyat ban saya penyat lang lasai ka sngi bat ingkat bat kini ki perlok jengi ka grup jengi ngiawer ngi khot ye pi we bangin yawan ngado mentah janmet ter hadu lasai men step ngendi ya ki tiket khoi bat ya tiket lagi dro ngin supply akapor nyiau siteng lane prabaje lasai men step prabaje tek ngin supply jaka tiket lagi dro tek itu ki badon ditemu ya ka lagi dro sawan kulesibun ya pi baret ba piang te ngaru kumuwe unong kiat kwai ngakepat EP ki perloken lapi long ki rawan lane bomdi ki rawan ro subscribe ya kane ka channel kaba kin sa pentreng bat sayo susu sibun ki kubor jong kane ka channel kaba taya jeu bat bela kaderu ka channel kaba la pau ba hangne po than ka si jeni kubur sibun hangne te kinong kwai te
kila kemen kirwan mo ndre ginong sen kwai te la kuntlal ndep try wat yu khu jaru la arsin nai sin yi gane pung papanai kolong kumne baik bom padan girwan gibabu juga dang tuli pai setai dang tuli jak breu bhai man pat program sebaban yawan no badan jungku banwan sebanwan kapor kadang biang ngaran mentahang ni kapor sau arpau igi jaga kidang belai bah kadang don ka kapor piki program ru bapinyawan wanun perti nomor kijaka kidang bun ba jika gibabes ha kidang bun gi badon jeng temu banwan subahaban sa sawan mo lagi jaka long tuli ha baro tang hakiti kijaka badon katai ka upes ba turuka untuk hi mat ladon mulu malah bagi babun kijaka kolong ba kidang luoj de ka syong sa timo lakuan ni